Tang phong me jacket rben. Hami tang phong me jacket rben. Super singer jong nga. Ai, me e la di super favorite. Ïoh ticket, ïoh da child ticket. Haba leit wan ba u khun ruh hi, tang ba ïoh da child ticket. Good morning, guys. Bai me e la ready. Ngin ïa leit kai noh sha ïing jong paralok jong nga. Te bini hami la kyrkieh la kwah leit train. Te ka train ka la wan. Ngin ïa leit kai sha ïing jong paralok. Te ka la wan ka train. Imi ki tang khriat tang phong me jacket rben. Hami tang phong me jacket rben. Khriat nem khun. Te da. Da. Me e dang shong train. Train da si ka busy ha. Super singer jong nga. Okay, la prize. Oh, hey. Scary. Couple of hours ago. Please. Oh, the shot ha se. Ne che kun. Che W. Ni pat no? Nangta pat. Nangta pat. Sino papa? Papa la leit shai? La leit? Trei. Papa la leit shai kun? Te ka daw ha me bad mommy bad me ïa ngi leit da ka train, ngi leit hi noh ndai. See you guys. Bye guys. Bye guys. Mano ba ai tu patlun? Lang khublei. Huh? Can't eat a big water. No, you can't eat it. It's very dirty. I know it is. Mommy. Yes? What is this? What is that? This is Malahide. We reached Malahide. No, this is in Malahide station, but we are going to Dob. Yes. Malahide. Yes, this is Malahide. Malahide. Yeah. What about the Jesus? And we're going tomorrow. Ngi la dep poi ha train station, ngi la dep poi ha Dublin. Ngi leh rangbah. Da bat kti rum treh, bat kti. Bat kti mi ïeit. Bat kti. Hai. Khriat mi ïeit. Na re ka sma u tung tu ka lift. Ah, lane la wan ka thie ka kali. Thie ngin shong sa da ka thie ka train. Don hangne ha train kane ki ka Luas. Mi ïeit shi best ba ban shong kane ka Luas. Ngin ïa leit kylliang sha ka jaiñ ha me kaba dang. Ba chim sha ka sien nga bakla ka rit. Ngin ïa leit sha ka jaiñ. Oh, ngin ïa leit kylliang ïa ka jaiñ. Ma. Wan shu ka bun briew bha mynta sngi, namar don function ne don YouTube mynta sngi. Ka jingbun briew. Suk bha ngi hiar na kata ka train station kaba na ïing kaba poi hangne ha Dublin. Tang kumne ngi la ïa poi hangne. Phi ne la ïa pla. Done. Pitu, pitu balia. Te ngi la poi hangne ha Dublin, ngin ïa kylliang sha ka sopti jong ha me. Hano ka train? He, mynta sngi ha Dublin ka bun briew, hapa ni jingbun briew ka Dublin. Busy bha. Bad ïa mi ïeit khun. Namar bi mommy i dang busy ka ring video te ma. Bad ïa mi ïeit. Mynta sngi ka Dublin. Dublin mynta sngi te ka busy shisha. Ïa shong mynne da kine ki train. Ka dei ta dukan kaba ngin leit kylliang noh ka sopti ha me namar ka heh palat. Te ngin ïa shim noh da kaba kham, oh, namar ka rit than. Hap shim noh da kaba kham heh. Te ka dukan. Ha me bye. Di balia se. Di balia, di balia. Shong shane ba duna briew. Bye, ngi la leit. Rung kloi hangne hapoh. Kloi ban ïa kylliang ni ka sopti te. Wan hun shong lift. Ban ïoh shong lift te na ïoh ong ei da. Kaba ki die ki diar ïeng house appliance. Ta sngi 70% off. Ani la dei. Peit shi ani dei bun ba i pa ha me tang nga la ïoh thied tiar kang bam. Wan tang bad kumne ba i mei i ong te dei jaka khap shñiuh. Phi ha me peit ni ba lain, peit ni ba liang, peit ni. Oh, ka jingleh rangbah ine te. I think you are hungry, ngi la dep thied ki jaiñ ha me, ngi thied sa ka gift iwei pa i paralok. Khun jong paralok ba dei sngi kha. Kine ki jaiñ jong khun paralok ba dei sngi kha, thied jeans. Spin i ki jaiñ ha me da poi ïeng. Oi khun, oi. Balei khun? Ïa mami, pyni mami, pyni mami. Pyni mami. Odi. Odi. Ni ka dukan kaba heh bha, peit kine mynta ngi la poi sha section ba dei ki tiar khyllung, ki games, ki toys. Ha me te la shu phah rah. Ni. Ngin leit kai paralok, ngi la dep thied ki gift. Ngin phah rah ngi. La thied ki gift, ngi la thied baje bad itu ki jingpynsma u bih ha kamra te me la rah ki gift. Thied baje ïa paralok ban ai gift. Bad kane jingpynsma u bih, mynta ngi dang shong ngan ïa bam sha hangne shiphang. Namar ba ngi la ïathait ngi rung ha kawei ka restaurant hangne. Jingtynnat jaka bam. Kwah ïa u. Hamin bam ïa u. Oi, mei ïeit la dih soup ba favorite jong mei ïeit. Hamin ka ja. Kane shapoh pdeng ngin da hiar ka dei ka bar. Ka don ka match ta ka daw bun briew ha mynta ka sngi. Ka jingbun briew Dublin. Ne da wan Dublin, wan Dublin te da ïohi bun briew, te shatu ba sah ma ngi te ym don briew da. Mei Subang da wan Dublin na la ba sah shatu ba sah ngi. Mei ïong ngi lah sha nongkyndong. Ha, em kumne hi mynta la man ka sngi la bun briew kumne ban. Dei shuh re ba ïu. Khrian. I mei shane te pa la shai ka lyer. Dua la ka dei ka por lyiur ruh i mei te i donkam bad ka ïu. Ha mih bad peit, peit ha mih bad ym donkam re mo khun. Donkam jacket namar i shit eh. Kita ki dei ki hop on hop off bus, ki dei ki bus samta ki tourist. Kata ka Dublin kaba bun kam. Wan bat ka kti nga ong shoot nga ong kumno da bat ka kti ba ïoh wan mano. Cross the road. Ni ka building ka la ka dei ka insurance company ni. Ngi la ap ni ka bus. Me ngin ïa leit noh sha ïing jong ti. Me ngin ïa ap sa da ka bus, ngin dep shong train, ngin shong ka tram, then sa ka bus. Ngi la ïoh bus ban leit sha ïing jong ti me. Me ïa la shong ha bus. Oh, oi, ba ha me ruh. Tang ba peit i mom i ïoh ticket, ïoh da child ticket. Haba leit wan ba u khun ruh hi, tang ba ïoh da child ticket. Ih. Hooid, kan nga pan ticket ar tylli. Te u ai ticket ïa phi kawei. Ïa nga u nang mut te khynnah rit kan u ai child ticket. Tang ba ta compliment. Da wan bad u khun ruh nang mut ba phi dei kmie ha me bad kmie nga kan ta ka daw. Da rit briew te kata hi advantage. Ngi dang shna ki surok. Ïa ba shna ki surok shane ruh ki da don ba kine ki jing. Kine ba ki ker ki ban. Sngap i mei bad ha me dang ïa nia. Kali la block. Shna ba surok.